Narumpayu Newskum, ka channel ng Daki Padba, ka Briyo Nyota. Ka Voice of the People Party VVP kalaphat aga Shiti Show Menteri Rambado Jangkari, Narendra Modi halor kajing ajing mut, habayadai ba kajing terwa jang ka Sarkar Padang, banwan ra kajing pen kalai ke FCRA, Amendment Bill arjar pun riu, kabala thamu banwan ra shen. Haka Shiti balasoy, da u Presiden jang ka seng uba aden milawasai mat, kabala ai Easter, kalapen pauru, kajing songkya kabjur halor kajing terwa, ban pen kalai ka Foreign Contribution Regulation Act FCRA arjar pun riu. Kabarang dan mentah pedeng kajing perkat. Kakabaneng kong ipen pau, kajing ero ika Sarkar Padang, kabalawan ra, kajing terekam kabakut, kabasyit, bahasay, bat kajing syang-syangai, jangkari, habayadai bat kikam, nok senyang, kibawan nabari. Hendak kidan pat katukat ni kikendon, kibala ong, terwa, hakani kajing temu pen kala, kalasak priang kajing saukia pedeng kiseng hapok ka imlang salang. Kerpang kitu, kibadan bentah kikam, leisnei. Kikam puli putih, bat kikam kalong beriuman beriu. Kajing saukia, kabakong san kadai, kakendon kaba penla ya kajela, bahkan simti ni ban penyak no, ya kinong kenti jang kiseng, kitu kibala syak penduk no, ya ka registration hapok FCRA. Ong ka Shiti na ka VPP, da kabapen pauru bawa lakan ni kalong, kabakong san, bandan kikendon henrei, kalong pat kabakong san, namakum kani kabor, kabaklany, bala ai syaki jela kalawan ra ki jingkeli kiba kraw syapang ka jing nujor kabadai karukam pentrekam bat kabala ru banmi ka jing pendan kambakla ka Shiti ka ongru babon na ki jaka puli khamtam hakni ka than chete lami ni bakan thup ya ka jelam meglaya kibala depseng da ki post nem lengba ki kam ba syong an bat kibala syakri kum ki paya naga benta ka baha kamian ka imlang salang haki jaka kum haka puli putih ka kot ka khia bagi kampen roy haki than yang kendong. Kalau ongru bakal long kabadon kamru ban pen pau babon nakini ki jaka puli ni jaka terekam ki dei ki balap pen yat daki ken hon jet ben riu barit pat ken thup ki seng ki balang kristan ki banado ki khana pateng ki lale ya ka kam kabakong san ban sam bat ban ai ka kam syakri syaki kendong ken shrot bat ki than ki bala syai bat kanu ka polisi kabalawan ra ka bathau ya ki jinglong bam tikena habayadai bat ka jinglong trai bat ka jing penyai ya kum kini ki jakat rekam ki la ban wan ra jing thot ya kini ki kam syakri bat ban keta ya ka bahakamiat ka hok bat ka roy ka san jang ki jing yo jing mentoy ki ba amla syu banyau ha ka jella kum kam meglaya ha ka ba ki non governmental organization NGO ki persang ban le ki kam syakri halor ki kam pen rai pensan ki jingla ban penmi ya ki sinjam ki ba perking ni ki ba kin la ban kata ya ki jing sedang naduk tenrai bat kin pen telat ya kini ki jakat rekam jang kirit pai ngi sngok ya ba ki jing terwa kendon lada pen rekam klem ki lat jing ada babiang kala ban lam syaki jing jia bamla ban khmi bala ban lek shalendet kini ki jing temu bala yathu bat shalendet jang ki kendon ong ka VPP ha ka Shiti ka VPP kala kentu ya ka Sarkar Padang bahkan perkhat biang ya kendon ban simti ni ban penya ya nong kenti jang kiseng da ka ba penti kena bagi hok nong kenti bat ka jinglong lait lut ki jakat rekam ki dei ban yo ki jing yada ki babiang kala ongru badai ban penti kena bakinu kinu ki kam persya ki seng dei ban yalam ni kedo lengba ki nong rim jang ki hok ni natural justice ka jing trekam ka basyit basai bat ki rukom trekam ki basai bat bandon ru ka jing selok bat kiriu syampang kinong syong syong kentup ki nong mikmat na ki seng ta imlang salang ki jakat rekam kirit pat bat ki jella ka than chete lambi ni kentup ya ka meglaya haswa ban rai khat do ya ki jing pen kala ka VPP ka kenturu badai ban wanra ya ki lat jing ada ban penti kena baki kam le isni bat ki kam pen rai jong tu ki bala le ikini ki kam la slemha kim dei ban syakta ngingej bakan don ka rukom trekam ka babiang lang bat ka bala ban kenjo ya ka thong ban yadai ka baha kamiat jongkari bat kumju ru ban yadai ki kam nong senyang ki seng ban te ya kari bat ngi kermen baki jing sngokya jang ki pat ba kham tam na ki tu ki than ki basan nong kendong kin yo lang ya kani ka jing perkhat ka babha penkut ka Shiti bala soy da presiden jang ka VPP